Hello guys, welcome back to KBM Review. Mentakas ngini keren syapang kawai ke American supernatural horror film kabakerteng ke The Possession of Hannah Grace. Ya kan ka film la release house name Arhajar Khatpra. But ha ka IMDb ratings kan ka film kalayo Sun.R nakashipo. Ha ka basdang jong kan ka film. Ni yoi ya arngut ki priest ki badang le exorcism ya kawai ka kena ka badang khatsan snem kerta. Kabakerteng ka Hannah Grace. Haka jing shisha la rung kawai ka ksoj ka baklan bor bha haka met jong kani ka khna. Wat habala le exorcism bat la pha duai bun sin ro. Kani ka ksoj kam tre setia ban mi no na ka met jong ka Hannah Grace. Haka por badang le exorcism. Kala ra ye wei u priest cha suny. Kala wa ye u ha wei u statue bat ula yap no. Bat haba kala mut ban penyap saya uta wei pat u priest da ka bara ye u cha suny. Ukpa jongka Hannah ula shim da ka cushion bat ula set na sentur jongka bat kayam artat hadu bakan dayam hadin kata lawan dem uai uskan hakti jongka Hannah ka balayap bat kakti jongka kalaki shipang handre hadin kata ni yoi bakalayap no nang ni pat kasin kala shift no bat lapen i yang ni yaki jingjia ki bahadin lai penai hakabangi yoi yakawai ka breu ka bakerteng ka Megan kadai ka ex police officer haka por bakadang tray pulit wei u criminal ulasiat yap yo wei parlok jongka hakmat jongka he handrai kamsham lala ban le am na kata kadau kala yo depression pat kala kelalong ke bakerni di kiat hadu bakala hab ban i no ya ka kam pulit ke bakaju tray kajing ye dei jongka bar usamla jongka ubade u pulit hi u Andrew kala senjor kat banang yak kisngi bat kipor ke Megan kala la ban i no ya ki pills pat ya ka kiat da kajing yarap jongki parlok bat ki counseling class ki bakaju attend hapo rehab handrai teng habakayo depression kaju kwa bandi da ki pills handrai ka pen bed banom di kaya le ban bat ya ka bor halade haka next scene ke Megan kala lech sa Boston Metro Hospital haka ba kawai ka parlok ka jongka ka Lisa ka tray kum ka nurse ka Lisa kala penyo kamru ya ka Megan hapo ka ni ka hospital haba ka Megan kala lech hapo kata ka hospital kala tip baka kam jongka kadai hapo morgue lane ha kajaka babu ya kimet yap hangni yoi baka Megan ka don night shift duty ka kam jong ka Megan kalong ban shon ya ki clues photographs bat ban scan ya ki fingerprints jong ki dead bodies namar baka Megan kala ju long teng ka police officer mentally kalong ka baklan bha bat kala menjur ban tray ya kane ka kam hadin kata ka Megan kala beteng ban tray bat kala tray bha yala ka kam klem kanu ka jingpet ka Megan kala yalong parlok bat udev ubade u security guard jong kane ka hospital hi bat ubalong ru uba komik bha hakasngi ka ba ar jong ka duty u Randy ula wanra ya ka met yap jong ka Hannah Grace sha ka Megan u Randy u yatu ba ula lap ya kane ka met yap hakawai ka surok ka bakanja haka ba uwai u breu ula mut ban ot lengkhot lengkai bat ban thang ya ka hadin kata ka Megan kala ra ya kata ka met jong ka Hannah shapo kala shondur bat kala scan ya ki fingerprints ki jongka andre hakata hi kapor ka computer jong ka Megan kala crash no bat kamla shu ban se ya ki information jong ka ne ka dead body hadin kata ka Megan kala seal ya ka met yap jong ka Hannah bat kala persyang ban tap no hapo chamber andre haman baka persyang ban tap hapo chamber kitiar kita ki badon hangta ki khi hi dalade bat ki test tube bottle ki badon hakata ka wei ka duli ki lahap lut hamadan baro ka Megan kala tam namadan wei pa wei u test tube bat kala kum ot yala ka jong ka kti kala sop ya ka kti ka jong ka bat kala tap no ya ka met jong ka Hannah po chamber haswa bakan khang ya ka jingkhang jong kata ka chamber ka snam jong ka Megan kala jaw shi drop hakata ka met yap jong ka Hannah bat nang ni hi kin sasdang ban mi shi bun ki problem wat habala dep khang ya kata ka chamber ru ka pli shipli dalade na kata ka daw ka Megan kala sngongiu hadin kata kala search syapang ka Hannah hapo computer hangni kayo jingtip baka Hannah kadai ka badang khatsan snem kerta bat ki khmat jongka ki long rong brown nrei haba kala pej bnia bha ya ka met jongka Hannah kayo i baki khmat jongka ki long rong blue kat ba kadang check ya kata ka met yap wei uriu temen ubamla ban itu ulawan rung kensan hapo mok ula berngem ula penting ya ka Megan bat ula persyang ban ra no ya ka met yap jongka Hannah andai ka Megan kala pentip no syaki security guards bat layo ban kemsuk ya uta uriu temen andai haswa ban ra no ya uni ubri uong si ong ya ka Megan she is not dead
Hadian kata ke Megan kala lit khang biang ya ka chamber jong ka Hannah. Handrei hang ni ke Megan ka Shem baka position jong kata ke Matt yap kala kala. Haba yo ya ka ni ke Megan kala Shep tieng sikat day e. Handrei ka porlok jong ka Lisa kala pentingan ya ka da ka boong ba yo let's say pila yo depression biang lane yo day ba phidam sutrei kum kane ka chat kam na kata ka daw pisngo kumta menta ha ka next scene u ex boyfriend jong ka Megan u officer Andrew ulawan ban ya kendu ya ka hadin ba ula yo jing tip bakala sha attack hawai uriu teman ha kata ka por u security guard u Dave udang ap pahara ha kata ka mok ha ka jaka jong ka Megan bat udon tang marwai hi hangta andala lekno ka Megan bat ka Lisa ka Matt yap jong ka Hannah kala ki im biang u Dave ula Shep tieng haba u yo ya ka ni ha kata hi ka por kata ka Matt jong ka Hannah kala tan ya u Dave sepo chamber bat kala penyap no ya u haba ka Megan kala wan pai no sepo mong hadin baladep ya kendu ya u Andrew kam syam la yo issue ya u Dave kumta kala le check biang ya ka Matt yap jong ka Hannah bat ka Shem baki jingmong ha kata ka Matt yap kilas dang ban jam kane kalong impossible hadian kata kala le check ya ka CCTV footage bat ka yo ba kata ka Matt yap jong ka Hannah ka par na kawai ka jaka sya kawai pa ka Megan kala Shep tieng palat haba ka yo ya ka ni bat kala le ya thu ya ka Lisa syapang ka ni handrei ka Lisa kam ngai satya ya ka jing ya thu jong ka Megan bat kala le no nang ta hadian kata kat ba ka Lisa kadang le sya ka department ka jong ka la jaw ka snam ha ka kti jong ka bat kala yo yano re yano hangta ha stairs kadang perkhat ba ude Dave bat kala kiu shalor haba kala poi shalor kala lap ya ka Matt yap jong Dave bat kala yo ru ya ka Hannah hangta haba kala yo kala Shep tieng bat kala mare sha teres ka Hannah ru kala put nadien kala ra ya ka shasuan kala pen kriya ya ki shing ki jongka bat kala pen yap no ya ka hangta hi hang ni pan yo baka Megan kadang don haja katre bat hakata hi ka por Randy ulawan ra sakawai pat ka Matt yap hangta ka Megan kala ya thu lut syapang ka Hannah haba Randy ula keli ya ka hadin ba ula yo sngo ya ki jing ya thu jongka Randy ula ai men siam ya ka Megan bat ula lek no nang ta bat menta ka Megan kala yo ya ka phone call na Andrew ka Megan ka pha check ya ki fingerprints jong ka Hannah ha Andrew hadin bala dep check u Andrew u ya thu ya ka baka Hannah Grace kala dep yap lai benai mensua ka Megan kala yo shock haba ka yo sngo ya kata ka perkhat bakum no ken ka Matt yap jong ka Hannah kampat put hadu mentaru haba kala dep yap nadu lai benai mensua bat kat ba ka Megan kadang ya kren ha phone ka Hannah kala par nadien jong ka bat kala lik kiu ha elevator ka Hannah kala lek no syapo handrei haba ka Megan kala bu no ya ka phone kam bana syapang ka ka balaja kat ba shani pat Randy ula syong hapo ambulance bat ula kre ban lek no handrei usngo kumbadon ha krum kata ka kali kumta ula hiar ban pe bat hakata hi ka por ka Hannah kala wan mi nadien jong kala pengat ya uha pedang arteli ki ambulance bat kala khnyot ya hangta hadu bok ndayam bat haba ka Megan kadang pej hapo CCTV kala yo ya ka Hannah bakal irung syapo elevator bat kala sngtu bat haba kala wan syapo parking ban yarap ya Randy kala lapen ban bo ula syak penyam kat ba kadang check ya kata ka Matt yap jong Randy la poi biang ka call jong Andrew ya thu ya ka ba uto uriu teman u balawan attack ya ka hapo mong ula light pad nak keti jong ki pulit handrei haswa bakan yo ban le uta uriu teman ulawan yeng hakmat jong ka Megan bat ula pen up da ka pistol ya ka haka jing shisha uni uriu teman udai ukpa jong ka Hannah Grace ukwa bantang no ya ka Matt yap jong ka Hannah kenang bakan omla shu ban pen mensau ya no ro ukpa jong ka Hannah uyam artat bat uyathu ya ka Megan bakata ka ksut ka badon hapo ka Matt jong ka Hannah kam mi shu naka wat hadin bakal ayap ro hadin baka Hannah kala ayam bun sien ula persang ban penjot no ya ka Matt ka jongka da ka bathang ha ka ding handrei kata ka ksoi ka badon hapo jongka kala shu penyap breu ukpa jongka Hannah u ya thuru baka Hannah ka penjem ya ki jingmong ki jongka da ka ba penyap ya ki breu hadin bal ada penyap ka ju lethia no sipor ban penjat thai elade ka Megan ru kala nge ya ki jing ya thu ki jong bat baro arngut kilayarai bantang no ya ka Matt yap jongka Hannah haba kilara ya ka bantang no ka Hannah kala kiim bat kala yeng hadien jong ka Megan ukpa jong ka ulawan ha pedeng ban khanglat ya ka Hannah handrei kala bread kala ya ukpa hapo ka ding ka baklang ka Megan kala yo lat ban pet no nangta handrei kala ur bat kala yap ler no ka Hannah kala wan hajan jong ka
pat kala syong hangta. Shani pat ngi yoi ba u Andrew ulawan hangta nakadaw ba ka Megan kampik ya ka call ka jong u. Ula lap ya ka phone jong ka Megan bat ula yo iru ya ka mat yap jong Randy hangta. Hadin kata ula lech ya pok mok bat ula perta ya ka Megan. Ka hena kala ra ya ka Megan bat kala set ya ka hapok freezer. Bat haba ka Megan kala kendit benriu kala syap tiang shikat day ya. Haba u Andrew ula mi syabar ula kendu ya uwe pat u security guard uba kerteng u Arni badang wat ya udir. Bat kat ba kini arngut kidang ya keren. Ke Megan kala mi kensan napok ka freezer. Kini arngut kila lej marek sejan jongka. Handai ke Megan pat kala syap tiang pelat pat ke ong ya kini ban ya pet no nangta. Kini baro kidang ya krek ban pet no nangta. Handai lawan poi no ka hena hangta. Kila ya marek sya elevator. Ka hena ru kala wan hangta pat kala peniap no ya u Arni. U Andrew ula siat ka pistol ban kanglat ya ka. Handai ka hena kala ra ya u hasuny. Ka Megan kala tiang haba ka yoi ya kani ka cingcia. Handai kala slur no haba kala yo ya ka pistol jong u Andrew. Kala shim ya kata ka pistol kala tur sya ka hana bat kala siat arta. Ka siat siat hadu ba ka hana kala kelon bat u Andrew ula yo laj handi. Hadin kata ka ong ya u Andrew ba un lej no nangta. Bat kala tanhi marway ya ka mat jong ka hana ban lek thang hapo ka ding. Hamar ba kala mut ban thang no ka hena ru kala kendit ban riu bat kala persyang ban tanlang ya ka Megan hapo kata ka ding ka paklang. Handai hakan ya ka jing ya kun la job ka Megan bat kala la ban thang no ya ka mat jong ka hena. Hadin kata lawan poi ki police force hangta bat kila ra no ya ka Megan. Bat haka lasin jong ka ni ka film ngi yoi ba ka Megan kala la ban i no ya ka jing ti pills bat ka jing ti kiat. Bat la kumba ar bana ye menta kala long khoj ba. Lawan dem uwe uskany hakti jong ka Megan ya ubang ila deb yoi haka basdang jong ka ni ka film pa ulawan dem hakakti jong ka hana ka balayap ka Megan kala penyap ya uni uskany bat ka ong. Now day by day I'm getting stronger. Bat onom dan syu bala ban khang yanga. Bat kumta ka ni ka film ru kala kudno hang nihi. Te paralog ladapi internet ya ka ni ka explanation ngubah ban like ya ka ni ka video bat ban comments ru haka juk ka por. Bat lada pimpat subscribe ya kani ka channel. Semoga ban subscribe no mentahe. Shen hi ingin saya syambiang saha kawai pat ka video ka bat mai ka ban kam internet syuk. Kublai shibun, goodbye.